ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kanang ban pintikina bakipat ba nong song jong ka temri boy kin yo ek injektika shispa nak shispa kibor sensyar jogri boy district hakini kinti kilapan kre ban I injektika haki polling station kibaha bapo kisautli ki CNRD block jong gari boy district nakapenta ban yadai kipat ba nakajing epet yakajing pangklam COVID-19 hakajing kran bigila pathai kubor hakalai potrik unai wing arajar afway ka Deputy Commissioner jong gari boy district ka Kong Rosita M Kurba Kalayathu ba hakini ki polling station kendon saki sector officer but ki zonal officer ki ban sayarap ya ki pat ba ban yo ya kini ke inject tika mentang indon ya kini ka special vaccination campaign ka ban sedang naduk santerik kini ka santerik ngi sedang shwa na umling ke team ngi form ki team jongi ki team kini sa haki polling station block wise mo kani ka program kan long hama south li ki block ngi dan te ngin sedang sana umling ha ka santarik kini ka team kan mi nang nena nong po santarik kan sa polling station baper nang tu dah kan re bat new tarik dang step kila play ka tu ka polling station kin aya ka vaksin hadu saw baje ka idea ka long ba ngimla ban play arsaw kanta ka long ba kini ka vial ka hab ban wan phai yang sha cold chain tingin na takadaw ngimla ban oman play hadu new prabaje na mar yo ngim ka ban ay kadaway ka basniw na takadaw ngi hab ban bin penbet ka tu kapor te kani kalong ka program ka ba ngi bo sya baro ngin sedang naka umling ngin poi sya po jirang na jirang ngin de sya umsning nang tu pada khadu ngin poi sya bharembang te tang ba wala dang ibu ikini special date ban vaccination ru kamot ba ngim ai vaccine pada la da village facility ka jing ai vaccine ni ka dan bet haki tu facility kam baju dang te hakan ni ka team bangi dan ngi kidan nakaliang jongi kidan zonal magistrate sector magistrate nang tabade ki BLO ki Asha Anganwadi nakaliang girang basnong naliang self help group naliang ki nang yalam ki balang baper kin yalong lang ka team menta kila late ban aya ka mobilization kila late kisnong baper ban yakran ban kisnong ban pensno tu te ngashim da kan nikala pathai ku bor ma omba request ya baro kinong shong ha ka kan ka than be jongi ba kini shime kan nikala ban yada yalade kanang ba kani ka por la shai kumapilai I kidan ki jaka ki state baka vaksin hi kam don mo ki hap up pali ngi hang ni ka vaksin ka don tang ba ki pai ba kim shim ti phim de ban tiang kam ni la alap ba napdeng jongi ki staff ki officers jongi ru bon ki jingkeli ki ba frequently ask question ngi ong ngi kitu ngi dan la bu lupa ha website yo pia kwa tip mo namar ba ki bon ki khana hamsaya ba kumne ba kumtai kita ru ngi la bu hang tu ngi la jubab ya ki pai ba te lada don kanu ka jing bam sotu jing lene ka ba PR tatin pila ban contact I doctor ki MO jongpi hapo ki PHC CAC jongpi what thing ya kani namar ka datang ka vaksin ka bala ban ya da yang imo te ngi kataru mentang ngi la khamduna namar ba ya kani ka virus andre ka de namar ba kampat wan kata ka third wave hang ni andre kumangi I kani ka postat ba ki don ki kum ka South Africa kum ki European countries menta ki bre ki bawan nang tu ha ka kari ka jongi kamot hari India kita ya poi airport hi ngim sya syu bakin wan syangi menta namar bangi hab ban le ya kata RT-PCR test yaki dan only la da long negative ngin pelai yaki na airport ngim pelai syu yaki ru de ka kani ka de ka ba kamde ka shika kam ka banga syuang de ngila don da ko order yaki ni ki bawan na kini ki rihi ki ba don kani ka virus ngin strict bah te ngi kerpat ya sakawe ru mo yaki nong shong mentang ila apalai ki ni CCMC ru long kim yang syu surok kumbayang last year ma ndengi request ki shnong bagin nong ba long husiar lada pin ong ru ya ki shnong kin kit kya mo ki nong shong hidalade kin pentip ya ki rang ba shnong ya ki nong penya shnong lada don kano ka kinu gi bahayeng ni gi kun ki bawan phai ne ki ri nong wei kin sngo bah ban pentip sya ka shnong kanang ba ka shnong kala ban pen biang ki jakasa lada don kam
Laneng kila ban pet hi ki kin da syong hayang la jong ru kin pet bah kenang ba kin mi shani shatu hadu ndadap itu quarantine period ibas hosni itu hi ti dang don bet ikadang ne kumjo te kini hi ki khobor bangi kwa ban share bat pi bat ni kerpat bat kan tu ya pi baro ba pin sangha ban cooperate lang bat ka district administration kenang bangila banya celebrate bangin yo ikata Christmas ke besok ke basan bat ngim kwa syu lada wan kata ka third wave ru lada ngi barung ilakot ya kata ka herd immunity nginum lockdown syu handai lada ngim pat poi kata ka herd immunity ngim ban se ban hab lockdown yang sa sisian te kan ni ka de ka jingkar pat ka berit ka jongi ngi kerpat ipi baro ki nong shong sobha ban cooperate bat ngi kenang bangila banya ya yang daka jinging shngan daka jing ya burom iwe ku boleh sibot